Dakane u district magistrate ka Bhoi district nongpo ula Pynjari he ko order under section Shispa Andru Fulai BNSS R1000 Fulai bat dakane ka hukum ula mana kinu ki rushimet ki karkhana ki institution ki hotel petrol pump ne ki kenhun banti ne pentwa khendo ne kilom kiwa shi kilometer na u national highway nadu bernihat hadu khanapara kabawanra ka jingjot kamariang bat ka jingsli kane ka hukum kantri kam no shisnan bat ladalap ye ki bapen kenya kane ka hukum on penstem miki katkum ki kendan jangkaan blai shibun